Kasngi ka baar popra. Haga kateng ukpa ukun umsim ukun. Amen. Kutra Jesu nsle ingi do umsim jong mi. Bagi do bla ban sempang ban sa skor ka tin ka jong mi. The gospel ka kum Matthews kalenong ka baar popra. Anda lala kasngi sabat dang syai berngut berngat. Hakasngi ni kong jong katayo ka Maria Magdalena bat ka weipat ka Maria kilalet yak pej yak jingtem. Kensan laki ujumai bajur. Wangal utrai lawan hiar na beneng. Ula pentelun ya umau ba ula syong halor jong u. Kadur kadar jong u lakum kalili ba kijan jong u kili kum kayon. Kinong ap karot kila tiang hadu kata ba kila kinyo bat kila long kum kibayap. Wangal ula krani ki kinthai. Pimdai ban sep tiang ula ong. Ngatip bepiawa dia Jisu balasa narpna. Umdon hang ni ula mipat kumba ula ong. Alisha ni pek ya kajaka hakabala pentia ya u. Menta beran banya tu akisenran jung u. Ula mipat na kajingyap udang lej menta syagalilia haswa jung pi. Pinlap ya u hangta. Kani ke kubor bangawan ra api. Kumta kita kikentai kilami kenrat na jintap. Lam tieng henrei dap da kajingkemen. Bakila mare ban ra eka kani kubor babha ha kisenran jong u. Kendet ujisu lapau haki ulaong. Kublai. Kilawan sajan kilabat iki kejat jong u. Bat kilamani ya u. WhatsApp tieng ujisu ulaong haki. Kilit yatu haki para jonga. Ban lech Galilea hangta kinsayo i yanga. Kat ba ki kentai kilit pai kat tu kat nikot kisipai ki baap ya kejintep. Kilawan syakadong ba kilai tu hakirang ba lingdo kat kabalaja. Kirang ba lingdo kilai kendu bat kitemen kisan bat kilai subut. Kila ai tingka sikat dei ya kisipai bat kila batha kumni. Pidei ban ong hak ba kisenran jong u kilawan menmiet bat kila tu ya kemet jong u kat ba pidang yo thia. Lada ulat utip ya kani ngin sapengej ya u bat pimdei ban kuslai ai. Kinong ap kila sim ya kata pisa bat kila le kumba la aibut yaki. Ya kani ke khana kai kidang ya tu hadu mentahang menne hapdeng kiju. Kikhat wengut kisenran kila le chaulum Galilea ha uba ujisu la batha bakin le. Haba kila yu i ya u kila mani ya u wala danru kibala artatien. Ujisu ula le hajan ba ula ong haki. Yang ala ai kabor baro habneng bat hakendau. Kilet namar kata sekijat benrio baro bat tepelong iki kisenran jonga. Penbaptis iki hakaketeng ukpa bat ukun bat umensiam bakut. Tuhikai iki banrekhe ki hukum jonga baro. Patu tips kam bangandon ringkat bat pi barobor hadu kabawai no kapertai. The gospel jong try kajingero yame ku Chris. Kalau nang ko baat popra Matthews ukran spang kajimi pat jong Jisu. Kajimi pat jong Jisu na kajing yap kade kapdeng jong kajing ngat jongi iwai pe iwai. Kane kajing penbenai kajimi pat jong Jisu uangal uai ningkong hak tu kikentai. Umdon hang ni ula mipat kumba ula ong. Barkani kadi kapdeng lane kathamai na kabaki kersoi kajingat jungi barok away. Ba mangi iway pe iway kajingat jungi kasyong nong rim ha kajimi pat jong Jisu. Ha kajingkiran jong Paulus sapang kajimi pat jong Jisu ba sapang kajimi pat na kibayap ha kadukhat kalnong bakhat san dukhat bakhat sa ba kadukhat bakhat nyaw ong gumni. Bat lada ukris umsim lami pat kajingyalap jungi kalasep ay kajingat jong pi rukam larkam ay. Balada ukris umsim lami pat kajingat jong pi kabijay ay. Pidang sa ha ki pop jong pi hi. Kani kadi kijing o jong Paulus. Ba kajing mi pat jong Jisu Kris kalong kabakongsan hado kata-kata. Balada kajing mi pat jong Kris kakam jia. Kitu kibayalap ya kajing mi pat jong Kris kalong kabasep ay. Nang ta omday ta katawat kajingat jongi kalong kabamlara kakam ay. Kabakam su kias isu kadi. Ba mangi iway pe iway ngindang sa akut iya kipop jungi lada u Jisu Kris umsim lami pat na kajingyap. Kata kadi ba Paulus uongi.
Bat kani syapang ka jing mi pat jong Jisu na ka jing yap. Ngiyo i hakani ka jing pau jong Jisu ha kitu ki kentai hadin kata upau ki khat wei ngut. Bat ka wei ka jing ong jong Jisu ka basu tenat ba ong ba khilet sha Galilea. Khilet sha Galilea Jisu ulalet haswa jong ki sha Galilea. Bat kani ka di ba ulai thu lupa ru bun sien ba ulet sha Galilea haswa jong ki senran. Haka jing batai syapang ka jing len jong Petrus. Hakala nomba arfan reo ka dukhat ka balai puar Jisu ong e Petrus bat e kisenran. Babarok hoi kinsa e no e Henry ong ngan salet haswa jong pi sha Galilea hangta pnia kendo yanga. Bat hadin baulai mi pat ru ong e gitu ikan thai khile bran sha kisenran jong bat ong e ki bakin let sha Galilea hangta kinsa kendo e Thik kumba uladap keren lane uladap yathu lupa haki. Tika kani nak benta jing iwe piwe kumnong in sung thu kani kubaning kong kadai ka jing keren jong Jisu ban baki senran kin let sha Galilea bakin ye kendu yo Jisu hangta. Kabaar kadai kisenran kin dupla ban sung thu ban priang kini ke baro ki bau Jisu uladap keren lupa la kumno lai sien nglayu iya ka gospel bau keren lupa sha ka jing yap. Amde tang ka jing yap andre Ukraine ro spang ka jing mi pat wang ya khun obri on sa IT kiling do kiban sa pandrem yu bat kini kin sa sa nar fanai hadin lai sngi on sa mi pat na ka jing yap kata ka bau Jisu la kren la kumnom no lai sien ngi shem ka gospel kini ka gospel synoptic jong Matthew Markus ba Lucas bau Jisu Ukraine spang la ka jing yap ha ka rukom ka basyai bah ban leche Galilea ka bomot ba kumba Jisu sedang na Galilea. Buat biang sa sisien pada ya Jisu na duk ba sedang. Pet biang ke jing le jing kam jong Jisu. Pensyong nong rim ke jing keren jong Pensyong nong rim ke jing hikai jong Pensyong nong rim ke jing ya lenti jong na duk Galilea na duk ba sedang. Saduk kani ka ba menta. Pindup la ban syam ya Jisu. Pindup la ban syam udai Jisu. Pindup la ban ngotho Jisu udai Lada ka bingi pai dian sa kajing tok bakut baro kawai ngin salak ban syempang ngin salak ban yui ba kajing tok baro kawai wat ke jutang barim baro ka keren bat ka thau ya Jisu ka keren bat ka thau ya Jisu bawan syakani ka pertai ban pen emengi iwai pe nang tade ha kajing adai ba kajing mi pat Paulus ong kumno ba Jisu dei na kajing hiat pateng jo ka kum ka do ulong ukun jo David Henry balasa ki ba ulong ukun jong ublay da ka jingmi pat jong na ka jingyap. Ka ka ba Jisu la ong lupa syaba on sya sitam on yap menta upendep ya kata da ka jingmi pat jong na ka jingyap. Kani ka pensisya ya ka kubor jong kani ka pensisya ya ka nongrim ba mau yang kani ka pensisya ba mau kumba ong ulong sisya ukun jong blay. Kata kadai ka jing pensisya. Nang tada haka jing hikai sepang ka jing mi pat jong Jisu. Bun ki senran ki yo iyo Jisu. Kamtam kita ikat wengot. Handrai haka siti banikong sikorin kalau nama khatsan. Dukhat banikong terter. Kamtam balai terter. Paulus uang IT pateng ya kata ka bamangya ngarung ngalayo pedang. Bau Jisu Kris ulah syak sitom nak benta jingi kat kum ki jing tho ulayap nak benta jingi bat ya ulah pen mi pat ru kat kum ki jing tho. Berong ya ula pen mi pat bat mana bola yang saki unyo ningkong ya oke pas lana ya Petrus ka keteng aramai jung ke pas nang tada uong nang tada ki khat ngut ki senran nang tada ha Jacob nang tada ki sanspa ngut ki para bangai ki ba bun dan na preng juki kidang wala don kat tu kat ne ngut ru ki ba la khlat no ruang khat du layo i ya danga kata ka jing jong Paulus nak tadaw hakalis jong Paulus buong omday syu tang marway omday syu tang kisenran wat sanspa ngut ki para bangai kilayo ilang ya Jisu ha kaju kapor balarangi shem larangi kenya kajing tho jong Paulus ka sitis koren kat kum kajing menjur lang ki start Bible baro la tho apreng ki snem basan puar basan pusan apreng jong kini ki snem ka momot la tho ka siti unikong sikoren la tho apreng kini ki snem ka momot tang hadin arpau snem jong kata ka jingjia ka ya spang ka jingyap bar ka jimipat jong Jisu Paulus ulayalap ulatho bar ki senran likila sedang menyalap tang hadin san pausngi ha ka singi Pentecost
kelas sedang banela bau jisu ulam ipat na kajing yap. Lada ya kan ni kajing sisya la shu thau da ki senran ki pat ba ki briu ki bayo sngau ya kajing yalap jong ki apostol ki bayo sngau ya kajing kam jong ki apostol kin jin da laong hapet katai kamat yap jong jisu kadang don. Katai kajing tap jong kadang don jisu dang don hamat yap kumno pi yalap sepang kajing ipat. Kata kare kajing ong jong Paulus lasaki ya ula yo ida kajing baula mi pat da u ke pas om dai tang ke pas marwai om dai ro tang de ki khat arngot marwai sans pa ngot ki para bangai ki ba don na pleng juki ki ba lakhlat ka bomot ki bun ki barang em bane ki ba khlat ka jingmut jong Paulus long la da phim ngai yang ngai phla ban kli lang ki tu ki para bangai ki ba la yo i yo jisu u bala mi pat ba pen pa we ka buram jong u halor jong ki baro kata ka jing ong jong u jisu ya ki senran bat yang i wei pe wei na ta kadau kon men ko para ba e u jisu la mi pat sisa na ka jing yap u jisu la mi pat sisa na ka jing yap ka ni ka de ka jing nget jongi ka ni ka de ka jing nget jongi halor ka ni ka jing mi pat jong jisu ka jing nget jongi baro ka wei ka shong nang rem baru jisu sha ba un ki sha bneng bede u ai ka ni ka hukum ha ki senran u yang la ai ka bor baro ha bneng ba ka khando nama ba u jisu la yo ai ka ni ka bor baro khoi ha bneng ba ka khando wa ti pateng ro haki nong bo jungu bo ong khilech selak plak pathai hikai yalap pen baptis penlong iki kisenran sungan natara hikai iki makin ko ngo iki hukum baru ong e hoi kentin tutip ba manga ngandon ringkat lang bat phi hado bawai no ka pathai ka e ka authority ba kisenran ki de banyalam da ka authority jong ka jingdon lang jong jisu da ka ikhtiar bo jisu don lang ringkat bat ki haba makikin le yalap uji su nga ngadan ringkat lang bat phi haba kilek penkot iki bapang nga ngadan ringkat lang bat phi kata ka jing ong jong jisu bah ka jing trei ka baki senran ken trei ha ka ban penlong ik senran ne ka perthai baro ka wei ban penlong ki senran jong jisu maki kinum trei marwei uji su ondon ringkat lang bat ki ta ka dau ka urlong sisu ka jing ong baya u on khot u Emmanuel ka bamot u blei bat ngi u jisu u shong lang ringkat bat ngi u yat lang ringkat bat ngi ha ka jing trei jungi ha ka jing persang jungi ha ka jing yalap jungi ha ka jing persang jungi ban le ka mon jong u jisu u don barabor ha senda jong phi ba ha senda jonga kani ka jing shisha ka bangi ha ban le man la ka por ha ka jing em jungi barkan ma ba u jisu u yat ringkat lang bat ngi kon man ko para ba ye ni poi menta ka shisha ba ko jong ka gospel jong Matthews baro ka wei to ai kham tam menta ka singi ba habangi puson ya ka jing mi pat jong jisu ngin petru kat no ka jing long blai jong u bat ka e ka ba ma u la ku la de ngi i wei pe wei ba mangi i wei pe wei ki bangai ya uru ngin sayo ya ka jing mi pat bat kan ni ka de ka nong rim jong ka jing nget jungi la da u jisu kris sim la mi pat le no e baro khoi nga bat phi ngi dang sa ha ka pop hendai namar ba u jisu la mi pat na ki bayap bat ngi tips kham ya ka ni ka jing sha ba u jisu la mi pat na ki bayap bala rangi pe ye kisaki baro jong jing tho ba khuat kisaki ba jisu ulami pat na ki ba yap bat had naw banta kani ka jing shisha kisenran ki kloi ban pha ro yala ka jing em bane ka ba kilan ne kani jing shisha ba jisu ulami pat na ki ba yap kadang pha na ka banta jing ki ba kisha shitam kata ka jing scam ka jing jing ki ha ka jing mi pat jong jisu mangi iwei pe we ru ngi net ba jisu la mi pat ba u ya den kat lang bat nga ba phi iwei pe we to ngi ru ngi ya den kat lang bat u ka jing kli ngi iwei pe we ha u blei u dan bat ngi u jisu la mi pat u ya lang ka ngi kata ka de jing shisha henre ka jing kli ka long ha tu manga ba de nga ya dang kat ne em ba u ni u jisu ba la mi pat u jisu de u Emmanuel u blei lam bat ngi ha tu manga ba de nga de ni em u bata ba song ne ba u ni u blei u badan bat ngi om dei u blei u don em bat ngi henrei hatu mangi ngi don ne em bat u blei eni ro yo jisu kris junom la junom amen kajing duai jubile kokpa ba hapneng to ai ba kajing ngai ka ba mela ai hangi hau khun jome u jisu kris u hinmen jungi bat ka ding jong kajing ie ka ba la pen rem ha ki do no jungi da mun siem ba khu kin kirsiu biang hangi ya ka jingkermen bala kerku na ka benta ka jingwan jong ka hima jong mi to ai ba ka jingai e jong mi kan pen kalai ngi sha ki nong bet sambai ki bam ju that jong ka gospel
Doa bagi sembah kin penkelai kalong beriu man beriu na syapo bagi kijing thau baro ha kijing kmi lenti batikna ya ka beneng batmai bat ka perthai batmai haba andala job ya ka bor jong kijing sniu ka buram jong me kan tengshan syabam jukun. Doa bagi kijing ai jong ka jubili kan kersiu biang hangi ki pilgrim jong kijing kermen ya kijing terang na ka benta kispa beneng. Doa bakani kajing kan pensap riang ya kajing kemen bakajing suk jong unong pen jungi syasa telak kaperthai syami ublai jungi ubalakar khu junam kan long kaburam bat kajing ero si junam amen kaburam hau pa ba hau kun ba hau siam bakut kumba kelalong hak baningkong menjuk menta barabol junam amen. Kudu nut khutam Jisu kumare kutu isn engi kumare aknirap jingi Kristan tudua anak kumta jingi ha ka kerteng ukpa ba ukun ba mensim bakut amen.